tena kani gin kadaw ngang ong pi nginom la ban kiu lan lo noro namar bangim don idea I na la dia tena du karkom kan basu kamut lada kali BPP kum tu ka NPP minta kala syukopi ben kumbakaran ka BPP ka NPP ru akaran kumta kumbali ka BPP ka NPP ru ali kumta nak ta kadaw ngang so ong pi kam don kam ba pinang penbi ingi pajba namar ka idea baro khoj hiam de ke jing sedang jo ka BPP tiala da phi manta phimnon idea na la dia da phile kan no noru ka syong ha ka jing sngo tho jing pajba kidon ki bong hana ka NPP hanya kamju bun ketien ne ka pen ide ki kam bong pen ide ki kam kitu ki kam ba twa surok kitu ki kam ba twa kanro kitu ki kam ba twa bajot ki surok banang sudep sina kitu ki kam kemut ki bajabo lai pojat kitu ki kam mo ki kam arsap sudah tinak takada ngangen UIP nai darap jot iki berkhoj pi ubayo ate kemut pinak serdep mo ya kebal akad ru hendre ngi te ngate lada ngade mengenang serdep ya kebal akad ngam serdep syura nak takada ngade bitang nong penbah tedei nakani gin kada bangang suong UIP ki babun hi ki bayro bat pengklau pensarong ya kini ke parti NPP hiam kide ki bayo kide ki bayo lang te ti hendrei haba phiayo ma phi te kamut long buat ma phi ken haba phia man toy ma phi te buat ma phi ken penbit ka li yu ngi nakani gin kada bangang suong UIP pi perkhat ba nda phila penmong nda phila penkthang kamut pi sawan khro hadien don jingmut kam don jumur ki ai ki ba phi philale ha ka por lockdown bat nadu por lockdown nadu to jingi ki ILP nei ngangan ong pi kasa hang ni ha mau lang kenap ka do nut jonga ngala tho ki baro ndai ka syong ka ra jung babun balang pan ki balale bar khoj tak ni sarkar MDM ka record bar khoj la debdon tiền này darap jot ba phin kwa ba phin ai jing I biang yangi ban pen bi biang yangi man san snem ngin yai ngop ngin yai biet biang man san snem kamla ban long na takada phi ban sung thu gom ki pat ba bri nyu krep ngang ong I phi la dang ngi ba start ngi long ba sampang ngi long ba sung thu bale ka bampor hadu kan ne san sautali kisnem klam jing kala ki jaka pulie jong kibriu ki jongi khamtam senong kendong ngangan ong UIP baro khoj lada kindon ki school ki college ani ki university mo lada kindon senong kendong balei ngi karan ye takaje khapnya jong ni sor silong handre hadu manta padam sia thnom dawan sor ba khapnya sor silong badas ngobang kata ka sor silong handre hangni sor silong syong tang kiro arsap sudah bat balei bai kani ke sor silong ladino ha kita ki brio banabar mo nadu lada khlam dia along kumadi wadi kiyo ki har la deb dia namar balei ki bun jakate kidi beruspa te tingi kinong kendong te kemut ngi diman sian ha namar pitep bawat uranium ru ndalayo thit kini basa asor silong seti sewa kaji wat uranium nomlong be an chu te tingi di ban start mo ngi di ban long di start prano kendong ngi di ban sian namala tang si ba ki hespa ikin yo thit jaka kithan nong kendong nei wat uranium nomlong be an chu re tede halor jong kata kamun ngi yo ya kete jing sanyon jongi kithan nong kendong kinong rep kinong bela namar kita ki basa sor silong hi buon kidigi high level hi dade nanong kendong ru kitang suyo yeng ha sor silong kemut kala ke jinglong ti kemut de tang badang dok todong hi mo ulo level nak tada sa ayo do ru kaju ke jinglong kum ke stai nong kendong hi kum to hi ulong